Apa yang sobai bilang baru sesuatu pada akan kita step kebaar jong ke morning devotion ke bengiyo lingba jong kenika program ke bengi kum ke KGP sinot sabni ngiyo ngidon one ban mani ke bentan ke tin ke jong play ke bangakwa banyo banya selok bat pi akan kita step kipara mensim kiba kodor kalong halor ubriu ubamino na Jerusalem banlej se Jericho ya ka bangala sot bangal shim na ka gospel ke jong Lukas kalnang ka sipo kat khot ka balai po ter ka ba kren sapang uwe ubriu ubamino na Jerusalem banlej se Jericho kani ki para mensim ki ba kodor sa sisin ngapin ken mau kadi ka parsi unong Samaria babha menin ngidang dap pania kren kum tu yo samla bawan hau jisu da ka jingkili ngan le ayu pan yo e ka jing im ka babam jukut de ka ni ka step ka kwa pan phai pat ye ka phang bat ka jing mut ka jing perkhat ka jonga ba ka jong pi sa phang ka ni ka jing thu khana ka bau jisu ring ha ka dur jong ka parsi yo breu uba mi no na Jerusalem banlet se Jericho ki para mensim ki ba kodor ka Jerusalem kadika symbol of the presence of God, ada kadika symbol jong kejing don kejong ublay ka Jerusalem haka juk bat kapor juga gospel kadika jaka haka baki syukri kejong ublay ki don bala jutip ya ka kum kanong ba ka bakut aduh ini gisni kanong ba ka bakut uni ubriu uji ban mi no nang ta ban hiar ong tin jong ublay sa Jericho ka Jericho ki para mensim ki bakodor kadika symbol jong ki bahaka pertai bat ka ktien jong blai ka yathu yangi ka ong don we brio ubala lejar na Jerusalem se Jericho bat ula hapdeng ki jing tenjo ya bahaba kila pening khut yo bat bakila sho yo kila ino yo kum ubayap ki para mensim ki bakodor tip tang ni ka wei ka jing shisha ka klip mat ba phimi no na ka jing yadai ka ba kerpang jong pi ba do blai ka klip mat pen ha ka jing tenjo ka khtin ka jong blai apostle Paul wang ha ka siti jong o sikinong Korin wang yi ki kentin to sumar bauta ubamut bau yeng yo ukelon namar ka jing tenjo kam simlangat tapi de tang ka bau briu ulak bansya ublei ulong bala bansanya rengkat ba kita jing tenjo on thauru ya pi kalat banlat ki para mensim ki bakodor ki ba i jong hau trai hakan ko step ngakwa panon ra pan pin i ya pi kumno bau jisu upelat yo no beliau dei u jisu yaktin ki jong ublay ka yathu yangi baladon ki lingdo ladon we lingdo padu levi ki belawan banyan haba kila yo i ong yaktin jong ublay kila yat kiarno ke klip man bangi mi bangi petno na ka jing yade jong i ublay kit mau ka perthai bagi syukri jong ublay kin kiar tin jong blai ke thu yangi ki para mensim ki bakodor lingdo pat ulebi ki bade ki representative ki syukri ke jong blai ki kiarno ndai ong tin jong blai uwei ukinja Samaria kat baudang let jing let ula poi hadu hu ti habau lo yo i yo ula sausen ai bat ula wan bat ula span ya ke jing snam jing ubaro ke khtin ke jong blai ki para mensim ki bakodor ka ya thu yangi da ka jing snam jing u lapen khia yangi unong Samaria babha dei u Jisu uba wan ki para mensim ya ka perthai kalaban ino Kiai baro kilaban ino yang apa dia pi. Ndeu Jisu te onum
Onggak tin jong oblay u Jisu ola poi hadu hau hakadur jong nong Samaria. Ola sausen u onggak tin jong oblay. Ola isnei u. Baraba ola isnei. Ola sop ola span ya u. Kipara mensim giba kodor. Kaktin jong oblay kaya tu ingi. Tang bula sop la span. Henry ulas teru. Ya ka pniang. Bat ya ka wan. Ka jeng te ya ka pniang ka di ka dak jong ka jeng pensle. Sa sisen pat. Ya ubriu ubla jot. Bat ubla don. Hatmir jong ka jeng yap. Ka pniang ka dak jong ka revival. Ka pniang ka dak jong ka jeng pensle pat. Ya ubriu ubla kelon. Anggak tin jong blay ulat ya kom ubriu ubayap. Para mensim ki bakodor jong autrai. Ndu Jisu wan ban sop ban span yo. Uwan ki para mensim ki bakodor. Uwan ban penslek pat yo sa jisen. Bat ka benta ka balai bat ka bakado ka bau Jisu le kalang. Uai hau ye kawan. Kawan kadak jong ka jing kam kenti sa sisen ya ka jing yade jongi bat ublay unong roi sang wong ngan sim ken ye ka khuri ka jing pen imutrai bat ngan khot kerpat ngan sim ken ye ka khuri ka jing pen imutrai bat ngan khot kerpan ki para men sim ki bakotor katate ketika kubor hakani ka janmit ngila hakani ka step ngila ban sakma kat no ngila ban pet na ka jing yade jong bat blay de tu tip bo blay up ye ka por wap ye ka por ban kelipat yang ngabat ya pi bat ban ya lampat yang ngabat ya pi hakalenti ka hok na ka benta ka buram jong o blay ni snei ban kirku ini jing slok ibaling tot hakani ka por blay na ka benta ka buram jong o amen ini dwai Kopang ada man ayu trabi jame markani kapor kapak kentang panamenta kini kitin au blay bang yo pan snow agani kapor ya rap kin long jingkir kui ki men sem ki bakodor ki ba yo snow ya ka sem ka burom sude hak teng yong Jisu dwai amen